CCTV Lon Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ka Little Stars Academy ka Shlem ajing hikai ka kamile kai football kabadan hakasnong nongba benter jong ka Eastern West Khasi Hills District kala sha ajed ban lej Mihkhmat ka district haga Meghalaya Games hakajing ile kai football under 21 Shwa baki kena ile kai jong ka Little Stars Academy kin lej ban yakun ya kajing ile kai ka ban ningkong ka ban long haka laiterik ubnai jemang arajar arpuar hashlong nakaliang ki bor penyait jong ke pendeng Umyong District Sports Association kila lej ban ai kublai kitbok kit ruang ya kini ki kena ile kai hamaran ile kai ke Little Stars Academy hanong ba benter harengkat ke jingara pisa badhaga ju ka por nakaliang jong MLA ka Mounthat Raisen constituency uba H Brolding Nongse ula pha ya ka song pisa she ka Little Stars Academy halor ka ni jingle ya shimbenta haga ni Limpung State Olympic Games bala organizer ke State Meghalaya kejungi hak bidai kerpang bakni ka football under 21 tidak kalian jong ka Umyong District Sport Association ki laai ya kita ka benta ya pi kum ka Little Star ban Mihkhmat ya kini district kumbalaong i nogalam ba botshell tikani ki jolat jong pi ban Mihkhmat ya kini ka district kanlong ka buram ya kini ka academy tiga ika bang kuat ban ong ni kalong bah biang pilih ban benta ya kini ka jile ka football long ki bachelor long ki basatar long ki baduki ndai ban pasniwi ki wei ndai duki ya ke jile ka tiga kanong kam klam ki jing satar klam ki jing doyap klam ki jing trishtam ni nempoi sino tangkap blok ke boleh juga ni ki balalong pa ni ki belayo ishwa yo benai ke sini nyong ipi hilai da keburam ka tuan kabar pedeng ang ipi hilai yang tei da kem sim jong ka jing teli da kem kil players nga ai ka jingkit bak ket ruang na kaliang jonga wat ngawan na mata jong ba brol ro anrai na kaliang jonga nga ai ka jingkit bak ket ruang ipi ba pin long ki nong job haganika tournament